Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Nakaling tunga nga ay ngut beka tuna bahwa layo ya kami kasih banwan paling paling ya ka ban paling ka Malaysia. Katong ni kebangawan ban mi semat lah kabai dei bat kanika election amnesty kalong ba kawai kalong ba gidei ban kalong kajinyada nakaling jongka sengknam kita ginong rim jongka kajinyada nang tabat kali ka ban penkiu elekjong bat ban pene pesa ya ka ke bangidon tila dengin kan ya kata kentin nyada kabumut ba kabokong sana ha kalong ba influx sabang ipay dala nakanika treat bat ka marketing kai ke bangi i kalong ba nakajingjur jong ki influx kalong ba ni syakni hadu ka pateng ni syakni hadu ka kam kejam kabang dapat nadu ki por membensua ha ka por ba ka ri india kadang dei ka ri ke badang sedang nadu ki khat khnai spa sau punyo sakmat kabang kini ki pareng ki wan sini ha ka dur kadar ban le ka treat ban le ban khai pateng hang ni po ri india jini ha ka bekut ki wan bersensa ha kita kisnen bo mensua kaju hi ka dei kani ka treat bat ka marketing hi ka bangiru hang ni ngi ka bakong san kalong kanuksa ko pi mentah hapo yodo mentah pindawat ki kasi ki song hapo footpath bat kini ki dekhar ki song hapo dukan ti kabalngo kalong ba lada ka district council ka don ye kata ka ikhtiar jong ka ban le ya kani ha ka dei bat kani ka trading license ka jingkli kalong ba ya katu ka trading license non tribal trading by non tribal regulation act habla ong ban regulate ya ka kabamut balada don kini ki brio jongi ki kasi panar jongi ki balala ban le ya ka nu business sendai shu banang renew yu tu ka trading license tadi plilantino ye ki brio jong tendai ke bangi i pada mentah po yodu bat kini PB terter kuma PI mentah labon di bar jelai bosong ke jingkli kalong ba menu ba trading license iki kan tena kaliang jong ka khnam ka stick bahai ka tu ka influx ha ka bade bat ka trade bat ka marketing ru ka ju amar badai na katahi ka daw ba ki bar jela ki yo ban khai pateng hani bat ki sawan mulong trai hang ne bai kum tok ka nuksa mentang ba PI ha kini bi mola ha kini ki PB kat ni ki song ki bar jela sudah ti mentah ka ba ban kendang iki laj la pihak lemba jong ka an ha ba ka an kala don na du taw sinem khat khnai spa san pusau regulation act jong ni ka trading by non tribal ti ngikwa na kaliang kasangknam nangaru simat ngakwa ba ya kini de mutbet namar bangi sutu ba hapo di konsil kat kini sistem gi blalit no si nyopo price nem ka di konsil kala don ti mentah ngi i bi kolong sa kum ni kumjo ti ngimna tip bat ngimla ban matai ka ba hadin ki senang tulup susu banabar da kani ka dur jong ka pateng bat ka bekut ni kasingin hapsu phat nang ni po state jong ngindong ki retrai kamat hi jonga ko mangkren mentan ngalap kren kamat hi jonga kalong bikin influx ka de ka bai ka bakta jur bayangi hak borok kilyang pi larengin kren ka treat larengin kren ka marketing namar ko mangong mentan bah po ri india matsua pareng uban seni lemba jong ka pateng tu suyo ban sensari ka ri india hadin ba ka ri india ka yo ka jing lai lut jong ka khat knai spa sau punyo tementah ke ke beja hapo megalia jingi ke de ta ke ju kesur tengi kwa ban nakaliang jungi ndang ilawan ha kabor tagamut na do pajba ula ibit ya ka khnam ka batrai na do mensim mi keren pisamo ngi train na do mensim ka kam kat kindu ki isu bangi lai du kamut ngi train do mensim ngi lut na plai ka pisa mdei bo ong bangi lum pisa no te la dang yo do pajba ibit ngi hapo district council hapo kan riu banai lane hapo system ngin penbait tu di kini trading license namar ngi sutu kadi kani ngalak pun keno ba kadi kani ka culprit ya ka state jungi ya kari kasi jungi lada finwat bahai kata kadi bitam ke influx we haka treat bat ke marketing lait nang tam doni AUM kamu kadi bitang na kadaw ka influx ne hadan don CCTV ngasim ke influx namar kadi ka tu kelenti ke ban sisin ba ayo rung seni te ayo rung seni ki babun pada ki jerut ki bon kita ngin sepen baik haben dangila poi pot betul masa ini nolor kata di ini em bak tigla teki an ki po konsen kelab yang dong sedong ne habdon kam man penbai ladang ini kan ni ke an kala don lupa mo te ibadan kam hiban pengklan cui ke an kata nginang haben le tajaj ba mentang ngim padon ngidang habennya election ai shwa ba un poi ngi po di konsen dan ngin sapai ke kam ngin subun tan ke tin kami hap dan lingi don kam poi ke kam nomor da subun tan tim ke kam ngim poi ta to pila ban supin idak i ladang ini kan ni ke an ke riti dustur ka bangi de ban perskam nanta kata ka khlo ka siap ka bangi de ban yadai la de kat kum ki an kat kum ka benet jong di konsil ka bala don naduk kimpor mendai mensua
san ki khat khandai san po kle kisna mamchwa ada ngini keren kumi kita kemut ngai iba shibun ki kita ki jing senjor hakarti sencar jongga district council lamar kumbang itip ba ka district council kadai be ke tribal administration mo nginu me keren ni ka state government kadai la jong hi bat ki beri ki banabar kitip ba hapo Meghalaya jungi kidan earthly government kata kadai ke tribal administration kata ka belum governing la jong hi ka governing body bat kawai pada kadai ke state government tingi ngimi keren ni kata kawai ngi keren tik tangi kani ke tribal administration ka ba kentup lut ya ki kri dong sensar senong ya ki hima ya ki raj dong sedong ki bahap hakani ka ju tibat ya kata ngin nyele kat bala ban perskameka bat bante la kameka namar ban numtu chunu Lani MDC hadu kono kisus kamba upai bau nai ta kajing kersan. pi ladang ini keren ya kata kajing don kajing bamdon kata ke song hagi pai ba banjet namar pek ya kam mengitrai kat kini gi senam gi bengila lek kat kini gi benai gi bengila lek ngila adap tring adap penikam ndai ban perkat baklaba ka kram trai lada ki don ki bampet ya ka news ki babun ki bampet ya ka news te handai hagini gi senam gi benai gi senam gi bela lek ka kram ka trai borba banne sibun ki kam ke bamentoy ya ka jai banreu te ngasnu ban ong ba lada ki dang don ki bampat itu ya ka kram ki bampat tip ya ka kram ngatrai nganong ki ba subha ban wat tip ka kram ngari ke bat la jer la tho la jer la tang ru kram bat ka kram la kharu na ka singka jong ke SU kumbang itip ya ka kerteng jong ka bakade ke movement kamdai ke political party kene kani kamdai ke political party kamdai hiru ka bar perkhat de kiwi ki bentai ban numtai ya ka jai bandiu ni perkhat big movement ka bumut ladang giram election ru ngitrai bat ladang job election ru nginak tari khamba kata kadai koi bat ladang rem ngin mare hamadan ladang job ngin trai lang hamadan bat haban ngim ong bangin trai tang hajong ban ngin le ki research ki babun bat ngin le hmuak ru bat ngita jam susu khmat ikam bahas Kat nu piyo pi skos kamba pin ameli jong pra. pi ya kata ka jing job jing rem ketip bona jrong ka bakong san hi ka di gonong rem kai gonong rem ka bangidon ngim la nganong pi naka nong rem jong ka kham hi ngela karen sai mende bakade ka banyada ban kentiu bat ban pane persa telang ngin keren ya ka kentin yada ka ket jimut ka borok kiliang ladang ngin ong yada kemut ngeda ya ka trit bat ka marketing ladang ngin ong yada ngeda ya ka tir ya ka tir sensar senong ya ka tir rustur jong jai bonreu kata kadai ka wei ka bangi perkhat te hendai ladakin ong pada ba kim pat sutu ya kata ka jing banjit ya kinong bikmat ban penjob ya ki ke bu baterai na menta ka jai bonreu ta kata ta song haki ngi ngin pen ibe ekonom rem jong ka yada namar ba hasun ngim na banai ai borok khoj mentang yang hamadan ka bumut ngi don kami khno ka siap ban penjang ban perskam ya khno ka siap balasa hadin hebot ladang ni sabe nang ni ka jing keli kami ngin le sai kata kadai ka wei sai ingin le ladang isya baik nang ni ladang ibe ya ki barjla ki le senong lejong idon la gejong ka senong ka kadon la gejong ka jaka ngi kan gejing keli mentang ngimi ladang isya baik nang ni ngilek sei te menta ka khnam ka yang hakata ka nong rem ban penskam ka jai ban reu bat ban penek persa ya ka bangidon penek persa ka bamut bakani khndo ka bangidon ni ha ban penek persa kata hai de ka thong jong ka khnam